Ki khat nhiều tali ki long yeng na ka shnong paham lang khat nhiều mail ka baha papo ko umling sin adi block ki bala shak ta jur na ka jing ther ulapa ubala ne kattu ka ni kenta ha ka step jong ka arpho terek unai tung habe ye day ba ka ni ka benta na ka liang ki long kmi jong ki te ki long yeng menta ka sngi ka arplai terek unai tung ki lawan mi shaka office su deputy commissioner ka riboy district ban pen sngo ye ka jing e ka ba ki lamat na ka te ka jing shlei Kilong kami na kita ki kat new tali kilong yeng kilale bani kendo yu additional deputy commissioner uba Jonathan Shilla ban pensngawi ka jing e jangki bat bandawai ka jing rap na ka board district. Hakate ka jing kendo lesson ran lang yeki de ka kinhon seng bhalang ka Ribhoy People's Council RBPC sengkmi. Kuman chikadaw Nakadaw jong ka jing ther ulapa ubala ne kattu kat ni kenta ka step jong ka arpho terek unaitung ko umsaw bat ka kti kalarung shiki yeng jogi pai pa ha paham lang khat nyo mail ha ka ba ki kamra kila sha tap da ko umsaw Nakadaw jong ka jing he jong ko ka balatut shiki yeng kinong shong shnong kila ha ban mi no na yeng bat pen mi ye ki khun ki kti shiki jaka bashngan Nakate ka jing ja kiti ki khat nyo tli kilong yeng kila du bat sha penjulor ye shibun ki jing don jing em kentup ikitiar yeng ki marrep bat kiwe. La don ru ka jing orpat jing ki kenro yeng na kadaw jing jing shlei kat bahai ki kattu kat ni ki yeng ko umsaw kala kiw hadu ki kamra ba shaneng. La ong ru ba kadaw jing wan ko umsaw kalong na ka jing penhap mau ban pendap kendau ha ka jaka jong ba renekten lingdo tongkhar MLA ka mau kerwat constituency ka bala penlong ya ko ba kanumla ban ya lingba kanala ka balabu. Habakren kilat pathai kubor hadin kajing kendu baru additional deputy commissioner kilangut kilong kemi kilapen pawi kajing sngosi bat kajing diaw mensim halor kati kajing ja kabalawan ra ya ka apot ka bakraw ye kilong yeng jongki Hakawai pat kaliang uba Jason Lennox Nongrum president ka RBPC ulat her ye kajing le bam sut nyo da uba renekten lingdo tongkhar balingba kajing le jang u kala pelong penbani kinong shong shnong bahap ban mat ikajing e ki babon Uba Jason ula kenturu ika board district bakade ban shimkia mardor ika ni kajing e jingi pai ba bat ban pa le jurip ika tiga jaka kenang ban la ban penpoi ika jingi rap ki bakerki shikiti ki long yeng ki bala syakta ka Ribhoy People's Council sengkini mentakas ngi yawan hapo jong ka office jong u deputy commissioner jong Ribhoy rangkat bekini ki long kmi ki long yeng ki be ki jongi ki be shong yasa bokat nyomer paham lang kadon ka jing jia ka ba kata mat yong ya ka jing em ka jongki ka ba sapenlong yangi kum kaseng bengin wan hapo jong ka office jong DC ngi layo bani kendu baki bor punya district isa Jonathan Shella belum additional deputy commissioner banbu daka jingtho halor ka jinglap ka jingsham ka jongi rangkat bat kilong kmi ki badi kita ki bamat ya kata kalanot kila air rangkat bikidur ki videos ki jingtho ban bu Ahmad ka office ka jongi kenang ban kaliang jong bor punya district kanyo ban perkhat ban yarap ikini ki longyeng kat kum ka jinglong jingman jingshan ka seng layo ya ka jingtip haka arpau tarik hadin bakal adon ketuka jingjia haka step jong ka arpo terik bakal adon ketuka jing hap slap ka bajur bat namar ka jingjur jong slap kala pelong ya gitu ki biasa hasil ter jong ketuka wa apo kan nyumer paham lang bahkan tap ya baro ki yeng ki ba syong yasa hasil ter jong ketuka wa te hadin bengil ayo ay kata ka jing pentip nakaliang ka jongki nakaliang jongi kum kaseng yela le haka arpo terik isha janmiet ban yali ikendu ikini ke bishong yasa angte ban sungtu kamba ya ka ika kadaw ka bapelong ya kata kajing shlium te onang ila apoy hang te dingil ayo ban yakren ya sungtu bhai kata kadaw pika penlong yangi bangin bitar hak ban ko ngaya ban bu ya ka jingkli namar ba baru askata habaslab kamjudon kajing shlium kamjudon kata kajing syarong jong kitiar kitar kajing syatap jong kayeng ngade gesin ka baar kadi gesin ke baar nadu mersim snem kiladon ki media report baper na kajing shna jong ketuka kata ya ka iba renikton lingdo tongkhar MLA badamburom juga mau kerwat berbadiru menteri bari menjong ka sarkar jela ka jongi hajing sisala dangi snap ek kerdan jong ubreu mdesu badang hapen kan mau lane habatai ya ka kamram ka jongi haba ile ekano ka business ka jongi kajing sha kadi ka hok ka jongi dan repat namar ba ile ka kam ka baya don rangkat baki jaka biasa abreu kita ki residential kabunya tip haba shnai kano ka surok shnai kano ka jaka la de ban phaidian la de ban pitlang ya
kajing bhajing miat jong ki wei paro ki nong shnong bali banga kran ne kata namar kata ke de dauba jong kan kajing jabaro hadin bingi lapoi ha ka arpoi terik hang te ha jaka khan yomer ngilap hang tu ba katu ka jaka ka bana surok ka barung seketika jaka jong iba renik ton phi ka jing pendap khando ba ka jing thema hong tu la sharkhai te dengil apai sapo apa de kiton kitu ki muri artli ki baret baret katba ga jing kenjang jong ka jaka naga level jong ka bat hadu ha surok dengim bakla kanum duna shu ka khatsan ar phoput te khatsan ar phoput ka jing the khando bat artli ki muri ki banga makla tang kumba arlane laiput te kane gadi ke ga daw ka ba penlong pat ya ka jing syakta jong ki khatnyu tli ki longing ki bakum ka sengi yo jing tep ngatara ki dang yebun tama ka bangi yo jing tep ngi ki long khatnyu tli ki longing te dengil apo yang te ha bangi rung ha ki hing jong ki isnei namar kaying kalau orpait lun ki jur ki jeb ki jingtung ki jingtep ki pliang ki khuja ki dabor kat badan baro lara la ko bali ra ko namar ba ha kapor ka bawan ka slap ka jingrong jung ka wa hang tu kimi don por shu ban ya pen khuit ban ya lum ban ya sei ki tiar kita la shu shim tang ki khun ki ti bat ki phet ka jaka ka baki kala ban pelaim ya la ki jong ki khun ki ti ki siu ka jong ki te ka ne ka di ka bangi kum ga sengi penram namar ba mensim snem kala don ka jingja bali baki ap hadu ba kanda jab yang saksisin ni syong bo blay bastan ha katu ka miet badon katu ka world cup ka final ba ki khun ki jongki kidang yapet pat ya thia kidang yapet ya ka world cup sau baje sau duna lane sau spua kumtu kawan kata ka umsau lada dei ba kimpet ya katu ka miet ngatharai kala don ka jinja ka basungsi te kani ke ka ba utrai jaka lane nakaliang jong ka shnong nakaliang jong ka borpini district kidei ban shimkhia mardor namar bangi ngitip khamba ba ha ketiga jaka la ban penbha ya kata ka muri la ban penbha ya kata ka jingking bat ha bangi syong bat kini ki longyeng ha bangi kli ki kai ba ki kwa kim kwa than ni ka spa ka phawani thu ipe kata ri bangi ni songkumen kim dawa ya ka pisa henry ya bangi persyang bat de ban estimate ka jinut ka jisep jongki menta kam dunai ka sanpusan don rupolak ka we ka longyeng menta ka ladu hadu lailak saulak sanlak ka ying kala orpaj ki kwai ki jongki ba ki prem supari kwai prem mu jongki lai sentek sau sentek bro lara ka te manoban jubab manoban shim ya ka jingi kli hato ibarenik ko mutrai jaka la tharai ban compensate ikar ka jinut ka jongki ngam tharai te kai ka don kam menta mardor kalong ba ngi ahmad jong u officer ngi lakran dak ba syai ba kadai ka jing don kam ka ba ahmad ya menta ba kadai ban dono ke inspection nakaliang juga borpeni district hawat hakisi ki baladep nakaliang jong lokal embalie bar video kilalik ban akses dan rai hadu menin mene kam shumladon ka jingkhot ikini ki longyeng ban ai kata ka jing pentikna ba hakini ki khendiat singi ban wan kan de ban donno ka jing trei bar sinada ka jingking ka jing kwa jikini ki longyeng mene ngatara ki mla pan pau ka jing kwa ka jiki bolong ba katika humpai de ban seino namar kami hap ka tung jaka jadi mesinada ka jingking kata ka de ka jing dawa jingkini ki longyeng ngatara baro ki kwa umta em ki kwa bakan donno ka jingking nang tu te i MLA jong ka mau korwat dak ba burom ni kemen piwan syaboy pi don ki business pi don ki jaka ki puta shane ni welcome ye pi henry wat nyon yo duk siliang ukup siliang usam siliang ai ka tiga diang kamon rangkat baki longyeng ki besong sa ang te hajing sya ka di jingkar khu ba pi piwan shane pile ki business ka di bendon kata ka employment ka yo kam yo jam ki khun ju ki longyeng basa marjan ten dai kum ka long mata ka long da khongpong ka don gajing sileum ka don gajing syara ki marbam ki mardi ki martri ka jongki te kane ka long kum gajing tim ya ki te ngin nagliang juga seng nyimdon nya gajing bermiam bersit nyimdon da kumui kar kom perkhat tang gajing kentu ka ba khmat bat nikong ay kalong ba ibarenik ini ban one first hand ban pej dak rejong ki khmat ha ga jaka ban la imla ban le kumta nakaliang joka seng ngihap ban syong ban perkhat namar ka jaka kum kalong mata kam fit ban ya sa abreu te kumba ngi ya kren mene ba ka jaka jong barenik ka singan namar ka don hajrong ka jaka jong kini ka don hasnda jong ki telada ka poi ka por ba kini kim nut syu ban ya syong sa hasil ter jong ka surok nakaliang jongi ngi hapan penbore kini ki hap li syong li sa jaka jong barenik namar ka jaka jong barenik kalong safe bani syong bansa te mai thara imperwai kata ni piong no ibarenik le se im kuslai kata henry bat kini ki longing ki ba syong sa ang te kila kren yangi dak ba syai ba ki kim nut syu bani syong bansa ang tu namar beli bagi don ki khun ki ti ki siu ki jongki ki barang san snem ki barang lai snem hagadu ka si bangile ngi hang te hakawe ka yeng ka bodon kama jrong khandiat khatsan ar pamut ki khlung khana ki don hang tu te ka pat ka donut ka jongi ngi thang ba ngi pe ikine barok hoi te nakaliang jong ka seng ka ditang kata bangi wan hang ne police office barwana ada ka jingtho bat ban kentu lamba kilat patai kubor ki ya ki trai jaka ya ka dorbar sinong bat ka bol pini district borok koi bakin shim kia ya kane mardor namar bangim kwa bakan don ka jingja ka basmusi hakisi bagi por barang wan kublishibun Senong gidon ke jing ka bakraw tengi kwa ba
Kate ka pon blok yangi ka kwa angi kwa bikin penkliar no ngim kwa ya ke kamdon ke jingwet eru te hanrei cerita ngila song hang the ngim judan kata ka ka ban pendik ka ban penjot ka ban pengrau mental na tunum yeng ka ka ya to yusin elem ko trai jaka ko trai puta to isin elem yangi baduk ki bakrau nata ngikwat ke jing kermen ba pi pen khoi ki ka bangin chong suk chong san ku mangi chong menchua tang kan hinga kwa ka kertang juga ka dega drinam malangyang bat ke bateri hok hadu kata kata ngadai ke beluk tam ke bapang no ke musim bangarai ki kon sitang met laying syabar proyek talan ke musim ke dodot kum magakta yanga ngakwa pen kan ha kan ke por balai bangasanang men kan hadu kata bangala syam bangala lap bangala pang ke musim to jiso sendailam ya kan lagi dikran juga dengan teman kemarin nyop posnam ke teman ke syong hasiang hanya merpaham lang cepat jujam menuru ndrai minta citeng ben ngabra iki kono iki tiaga sa sabar balai baka juga dak mula dak hadan atlum to iso sendailam yang kata kublai sibun tangkan yang aku aban keren ya pi tang ladap dakasan posnem Jingji mensidaduk mensiwa uneu koilas ulasna ki pai ki mayai lembah ki bahe hinrai hamar siwan uneu MLA u blok ya ki pai ki ba mensiwa mentaga ying yongi hakat nyomer paham lang kat neng yadon khat san kan ruying kilatap tang daka hinrai ngabor hapor ngadang sia nam kersiu ka kun kersiu ngalayap yong mai ka lapoh krum jing sia yang pi ngayang ka lapoy hapal bong ya ke ngayay te hinray na benta kasta lata piwan pai video na piwan pai mano ya kaying jonga menta kalong kadam sai kadap sa ka ka baklem dan jengat hinray wat bangin syang insa ngila du jing kermen ngila ting hinray ngad kerpat ya pi ba pin ya kitlam ya kane ba pin pelait na ya kane ka wa tangga taga yang kermen yang ngabdan ayai banong ngaladon nyau fau khandai snam ngampat julap kumya kane ka jingji ha ka jing imga he ha ka pot ma bangla wanra pang mai ha khan yu me la chong la sa nga na de mandai ha de khin tia ni de lam nga bandap ka ha de ha ying rai ha wa pusan ha al pun reu ia kendit ka ha po ku ying manam wai ia ka si pusen lai bena ntia ia ka lai sen tang hau bena uban nyu ungai yu ya su ngena ro uyi basong hang ne akan nyum me lak ta loi ka tu hi tau kiu ja du ya su tang garat khen lat kri du ya su ke baleng khen lai la su mi ki pri la su jal be ka tang ki la khen lai ngena bang rang hang ka ying sukit lu na be ka Tia uyi kat no jinjal kam tam uyi basubela kam tam uyi basurep barep klau babat nakawai babat kit nakakho bakit usta jingja umat yuma sun tia yuma sun dem nuat ja yang ilakhian ma pekat bajot kemensem ma ong suin nan tang ma pi ki han tang ma pi ki hai libe sen ai lam pi ya yi ki ba sem siliang kiba kup siliang ya yi kiba duk kiba rangli na riwa hari boy iai ya wat kau ya wat kebai na banta kasnil nre wow sn ai ya yi unong bela ya yi unong rep suya sa ye rajna how has pa how haja ko has pa ko haja sen ai lem ya yi ubaduk ubarangli pelan no sisnan ya kate kolong ti bayu dei su bang le pinan maha penyap berau ma dah penyap berau kadaman kapap kasang kan kilo japi rei ungai uma nganong hanan babe baraat ngak kapule kaputi uma nga rei tang ukon rat manyarap yai wasem lanot wasem jenja khulai yaki hai spa yaki hai libe tapi perkat adam perkat kasong kapap hagi hai spa tang basi sendan pelaj no be jagato kawa hakat ma bangla unga iang hang na hakat nyumel nyuji ka tang manuway an tiaw snem ada perkat bi song kapap habi